Kublai shibun ya pi pai ba sesen pan ngapriang sobha ya pi shakanika channel shamarwen ha kanika step kabamenta bat ka banga kwa banya kren menta kalong shapang kiken thai kasi bat kata ka banga bu kum ka subject ka banga kwa banya kren menta kalong hatu kiken thai kasi bi chungi kilong ki batador ne kita kiken thai kasi chungi kilong ki ba podor mo Khamtam aba ki letrei shikini ki dukan barjela ki bomdei ki khasi hatu kilong ki bapo dor khamat jongki tongini sngap ko ki pajba ba ke kabangan pensaya pi menta hatu ki kentei khasi bi jongi kilong ki kentei ki bapo dor lani ki batat dor lani ki ba long kum ki marat khamat jongki ne ki briu ki bawan sangkam sangjam ada jai penru khasi jongi Tungin ya perkhat kini ki kenten ya kabanga bu kum kadak jong ka jingkeli sepi ki paiba jong ka bri uhen nyotrap ya pi ki kun samla ki ba letre sekini ki dukan ki bomdei ki khasi ya piru ki ba dei ki long kemi ya ka ba pi haban kersan ni ka ying kasam pi letre sekini ki dukan ki bomdei ki dukan jong ki khasi hato pilong ki ba tador hato pilong ki ba podor balai ka ba penlong yang aban kren ni gini ki kenten lane balai bang haban bu ya kita ki dak jingkeli ya kaba sngopo sha haba perkhat ya ki kenthei ka CBE chongi ba la pen podor la ne pen tador ya ka longren yang jongki bat balai ka pen long yang ban kren kum ta ko ki pai ba ba sngap ngan pen sai menta hakini ki sngi ki bladap ngayo ba kadon kawe ka petrol pump ya ka ba une ubar jela u khoti kani ka Kenthei kasi ba chungi ban terwa pisai ka ong ya ka towan bat banya thia lane banya thia lok bat NI ya ka sanajar pi de ka penlong yang ban kren ka dau ka long bangayo bagini ki we ki senrang ki bomdei na ka jaj ban ru kasi chungi hato ki penlong podor mo ya ki kenthei kasi ba chungi hato ki kenthei kasi chungi ki long ki batador kama chungi baki kran ba ki penbit ki da kapisa hato kilong ki ba tador hato kilong ki merat to ki pajba be ke bang aku aban kan kalong ba ki kenthei ka CBE chungi kimdei ki ba tador kimdei ki ba podor hakmat chungki bat balai nga kwa ban kran ni kane kalong ba ha ka chaj penru ka CBE chungi ngayu ba kani ling bagai jingjia kini kisni balada ba une bomdei khasi ya ka ba utarwa pisai kani ka kenthei ka CBE chungi ban ya thiat lok bat unsa ai sanajar kani ka pen podor ya ka jai penru tibru tiblei pi hang ning ya ka buit thab chung satan ya ka ba uthmu ban penjot ya ka jai penru khasi chungi da ka ba upendon kam ya kini ki briu ki bana shabar ban thong da ka pisa ban thong da ka spa kapo ban penbit na kata kadau ko ki pajba bi ka banga kwa ban kran menta kalong bagi kenthei ka si jungi kimdei ki kenthei ki ba tador wada pedeng ka jingduk ke jingkerdu jungki ki haban letre haki dukan jungki barjela lane ki haban letre haki we ki dukan ki bomdei ki khasi kamut baki long ki briu ki ba tador ki ban ditat no ya laga jong kalong ren yang shaki Henry kidei ki briu ki bari ya laga jong ke jingem namar ka met jongki kalong ka ba kordor ka met jongki kalong ka ba umensim jong balai usong bat balai ngaban kren ni ke jing shisha kadau kalong ba shapi ki kenthei ka CBE jong ka jaj penru ka CBE jong haba phile tre shaki nuki dukan ki bomdei ki khasi hoit phi hab le tre namar phim don kam don jam pli te kam lei om lei kata ka jing le tre jong pi le tre bet ya ka kam ka ba ki ai tre sitom le bahai kata ka kam uble un kerkhu ya pi Henry kam dei pat ban sha pen ngop sekini ki briu ki batmu ban thit ya pi ki batmu ban kenya pi kum ki merat namar ban thit ya ka briu ka long ki tu ki briu ki ba di le de ki long kum ki merat namar pitip ne am ko ki pajba ba chonga ko ki pajba jo ka briu hen nyo trap ko pi ki khul samla kan thei pitip ne am ba pilong kabriu la ne kata kabriu ka ba ublei la thawi pi ha ka dur ka jong ublei hi kamut ka tu ka met jong pi kalong ka met ka ba kordor ha khamar jong ublei ka de ka met ka ba ublei
ulah thau kerpang nakata kadau om tangata ya ke ei ka Bible ka ong ba kamet jong pi kalong ka jaka syong umen sim jong blai nakata kadau ko kip kan thei ka CBE jong a nga kerpat je pi daga jing soret pada daga jing it wa pi haban yada ya la ka jong ka long renyang pi haban yada ya ka hok jong pi la da don ki briu ki bathmu ban wan pit la ne ban penbor ya pi da haba pi le tre sikino kino ki dukan ki bom dei dukan khasi ki bathmu ban le ige ki kam ki baca clear ka ba long persha ke imlang salang ka ba long persha ru ya ka ain ke jong ublai pi kloi ban pentip syaki seng bahalang la ne pentip syaki badai ki khasi ki shanrang khasi bakin habban yada ya pi kum kita ki kenthe ka CBE chungi bakidon ba pidon kam ka jingyada nangi ki shanrang ban ai men sim ya pi ba pinang ya chaprang lada pi le tre hakino kino ki dukan ki bom dei ki dukan khasiru omlelei henry trei kata ka kambat trei hok minot hok ya kata ka kambat ri ya ka okor ka burom jongpi ri ya ka met jongpi burom ya lade burom ime pa kan mau ba pilong ka bakodor pilong ki bakodor ka met jongpi ka long ka bakodor wat ai ba pin ngop ye ke jing pen soi jong usatan da ka ba ki bru kin terwai pi da ka spa ka mentoi yu pin yo ka spa silak arlak ban sa thet ya pi hakini ki bru ki batmu ban le ki kam ja clear kamentoi ayu ko ki para lani ki handman jonga lada piyo kata ka spa henry ka bakut jompi kalong shadu jokding namar ublei umsha enga brepi bandi tador yala ka jong kalong renyang naman ngi hapa ka pop jong ke jing auria na kata ka daw ko ki kun samla kan thei bi jong ka chait pen riu yo le sementa pidon chapo delhi pidon sikiwe ki jaka jong kan ka ri India piletre ki kam namar pi haban ban kersan ka yeng ka sam pi hab kersan yeme ye ime ipa jong pi te ko ki khasi bi jonga ki khun samla sumar yalade duai ublei hangnong no ba piletre swaba piletre shaki dukan bomdei ki khasi ya ka ba pi pim solong sif la ne solong kam kalong ser ka jing im jong pi kan mau tang kan ne ka wei pilong ki kristan ki blatip pi ublei ba im pilatip yu blay wala thau ya ka beneng bad ya ka kendo bad swaba pin le tre sikino kino ki dukan duai bu blay untap pe de ka snam ka jong utrai baka nom don kano ka jingjia ka basnu ya pi koki samla ba i jong ka chait pen riu ngai i je pi ku khun samla kan thei ya ka bang ayu i ba pi bun pi le tre siki dukan ki bom dei khasi la hayo la ne ha ri India bun ki kan thei kasi jungi phile tre satu te tangkani ka wei to tip hangno ba pidon wat kelat ye ke kerteng ka jong utrai ublei un sumare phi un ya dai phi na ki jing men len basnu bat kum juru lada phi duai yu try ka don ka protection la nei ka ta ka jing yada ka divine protection la nei ka ta ka jing yada ka bawan na ublei bat kini ki breu ba ki pet phi kini i ka dor ka jong Jesus Christ bat kin le ran phi bat kin sen ran ban wan terwa pisa la ne pe ya phi la ne ban thid ya phi la ne ban khen po dor pi namar ko ki pait ba jong ka bri u hen yo trap ngakwa ban bersaya pi kham tam ki khun samla kan thei philong ki ba kordor du kata khama jong blei philong ki briu ki ba ublei ula jet pi philong kita ki briu ya ka ba la khai pi ha ka jaj pen riu ti briu tu blei na kata ka daw to long jing shai hang no ba pidon but to tip ya ka burom bat ka akor bat nangta what it's by what it's pa namar kani ka ba it's pa da ka ba phim tre sitom kan penjot pi kano ka spa da ka ba phim mix app da ka ba pitre da ka jing mix app namar ka Bible ka ong ba da ka app men yo bam yo kupu kamut ka thauru yo ya ka kan thei la ne usan rang da ka jing tre minot da ka jing tre sitom kin yo ya ka bam ka di baman la ka singi kin yo e ki jing don kam jongki baman la ka singi te henry kano ka spa ka ba shuyo e ka ba shudi tat ka do ya ka met le jong la ne ka ba shuyo e ka ba shu ai e ki bru kata kam de ka kata ka spa ka ba pi tresitom na la de na kata ka daw ko ki pai ba be e om bang akan tho ya baro khoi ti dukan ki bom de ki nong ki khasi ba ki long kumta henry don ka tukan ne ki ba kwa ban thit tador gi kan thei ka CBE jongi te kamlong nga kumu khun samlai jong ka jaj benru ka CBE jongi ngai kaya pi nga pen pi sekata kalenti ka ba pinya ket kum kamon ka jong ublei ngamlong e henry ngalong tang u samla u barit na gi barit tam henry koki kun samla ba e jonga nga kerpat pi sumar bhai ale de burom ublei ublei duai
Shua bapindai sedukan duai penkentang haba pidon nang tu long sian long start omdai ban shalak kelumar omdai ban parik kelumar berkini ki briu ki bombat tip yu blai namar kin sa ken po epi kin sa ken tador epi ban one tit tador epi tang san hajar kalong kaba kaba ijli kama jung blai kalong kaba klemakor kaba ublai syam soba nakata dau kuki kun samla ka CBE chung lada pitrei hangno kan mau tang kan ikawai duai bu blai undon ringkat berpi ngange ta kan ikapor tang ini kentin ki ba kendiat kuki kun samla jong ka judge penru ka CBE jungi tung ini telang ye ka judge penru ngakot yu ru ye pi ki kentai kasi ki ba shlur ki ba im kat kum kamon ka jong blai bat kum ju ru ye pi ki bom parsau thu ba ban im si kata ka lenti ka ba to wan pai sha une ublai uba im uba pen im ye pi mat bat men sim bat uban sakar khuru ye ka yok ka kot jong pi bat ye ka men sim jong pi bangin ye duai ngin husiar lan ngin long ki bru ki ba start ladang ile tre ha ru nget ba ublai undon ringkat bat pi ki para ke CBE chunga hakan ke por ke pemerintah kublai shibun saya like but saya share but subscribe dulu ada pisang standard ki video chunga ngan sanang penui susu nang nei sekman kublai shibun ublai nang kerku yepi